Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kum shibenta ka jing Rakhe ka jing dap arpsan snam ka Jinglong nom ikhmat ba uba Jingïalehkai ban Shakri ya ka penthor umkra constituency. Ka penthor ba ha ka singi sajan kala pli perdai ka Jingïalehkai Phutbol ka blalong ha madan pulu Jinglong da ka jing khon ka blalong ha pedeng ka lum siap persya ya ka lum kriam. La pli perdai kini ka lumpung Jingïalehkai duba Agustin khat kongor bolong u state player uba syong basa aka shnong penthor ba u blalong kum kongsan ringkat ka jing sakilang jong MD ka penthor umkra constituency uba Jingïalehkai u blalong kum u kongsan bakirpang bat kiwe-kiwe. Hari ini kesengila pun buram ru Jingïalehkai basketball ki ban sami khmat ya kejela. Hakban nagalian ki organizer jong kanik football kata ka penthor kin penya kanik program kebede bak football kum gawe nak benta jong Jingïalehkai kemen ke jongi nak benta ke jingdap barsan snem jong ke jing Shakri ke jong lokal MLA jongi yangi ki jong ke constituency. Tengai kupang ya i bahaya nang ni buru ya i chief guest i badai wei ki Jingïalehkai bapau jong kane ka state i jongi barokawei ki ba ni juniors go i kerteng ki jongi ki por bangidang red i Agustin te kublesi ki por ke jong chief guest ba ke jingdon ke jong piru kan long ke jingai mensim ya ki samla jong kane constituency ki jongi hagbe nangla ban lekai ba bakin yo pat ban mi khmat haki wei bat ki benta ba pher jong Jingïalehkai kumba philai I mentat ba sedang ngelayo ru ban penkut burom ya gitu player jong ke basketball tournament jong ke ka jingdap arsan snem ke jong iba hek I lokal meli jingi ka menta bat nyai ku player ru nagal yang ke mandal ya lum siap mo ka snong lum siap ki bala penya bhai ke ka event hak bang ngelayo I ba alami ya gini ban mi khmat ya state away tengi community nomor ki event ki yang jong ke mandal gila bu ban penya ye jai lalor gani kindon sa futsal kindon sa ki kuwi pat ki Jingïalehkai ya ki ba pinsai I na hanang ni sakman tinganum sibe ye kapor ya kani ka football tournament belong ka organizing committee penya ya kani ka football jong kani ka silver jubilee celebration jong ka padurum kra constituency ai ku be gerpang ya chief guest jogi uba Agustin khargor bolong ru parlok be I na do por be dang ya khna lang adu banda gila la rangba lang kita don ke ju hi ka mensem ke ben Shakri but ai ke jing tre ke jogi da ke banda ke em lang ke salang ke be jibo ni pi bagus chief guest jogi bolong ra ke nam ke borom da ke Jingïalehkai bagi sap ke jong pi da ke banda ke borom jong ke state be galia jungi baro ke we ai ku be da do president adu ki member jong ka penthorba unit ki plasim kya yang ni kam da jer ke teng ino ba pilai trejitom yang ba pila ban pulong ya ke football tournament ku be jibo ni pi bagi jing trejitom ke jong pi ani ngi don ro yo president ki jongi jong komandal ba deng Ananias dongdar uba trejitom da do wasdang kubno ban organize ki events baro ngi don na do ke football ka basketball ka penya de kalom siap kalau ga ek baitlat adu ba ki brio baro kelai kren ka longgom ka national team kepala penya de kalom siap bangai ka football ro kadwan poi sakatahi idang don boat ki be de game go ka futsal ka cricket ka arm wrestling ka golf ki be de tournament idon halo ka music but ki school ru ki yo bantalang haka debate competition ka drawing ka painting but ka kibi de program balapan baik dagan ka mandal komit mandal peterba mandal jogi dengan ngit bagi di Jingïalehkai baro mapi baro bejo bani sim dalang de khamta mai gerpang ya ki basketball player jungi ki bisa select bejele na Meghalaya ni yo I ki lengba jong ne silver jubilee celebration ki sap ki pong bagidon bagi itu ikiru lengba jong ne ba makki ki board ba ki samla ke jungi ki ba don ka ki sap ka paper ka Jingïalehkai paper ki bala ban bai seru jong thong jong ka Jingïalehkai ke jongki bat ka dei ba ong ba Agust bane chief guest jungi baka por ben chak por ke jungi Jingïalehkai football tang Jingïalehkai sultanat re menta ke Jingïalehkai ke dei ka profession
Apabila sim ya ketika Jingïalehkai ko ga profession hak bagi ski pitlock ki professional jong ketika team ke game jong pi ba pi Jingïalehkai le ketika basketball le ketika football le ketika cricket le ketika golf le ketika kadu ke game bila sim ya ki ko ga profession ke jong pi ban ngeng hak bagi ski kan naik ka kedua ka dividend the high dividend hak jim ke jong pi ka ban long kom ka employment dia kong kata ka pendem ya ka jim ke jong pi dengan nget bagi samla ke jongi ki besi mentah ki game pair pin i ki sap ki pong jong pi da ka bai le kai bha ba da ka ka kham sut ek long bagi nem dai bedan kadu ro ka jing thut le de do ka jing pen thut ki bai pat to ai ba ka jing le ka ke jongi ka long ka job ka long ru ka badan buram dengan ai ku play ro dan ni ka ba shlong ki bawan na ka shlong ba pair ke skate fi shlong bagi no kin kam na ki bai de shlong sunjer ka gi no ka ai ku kulum kerpang pi baro ki rangba ke jongi ki sikit ki rangba shlong ki sikit fi shlong ki nokit kap jo ki shlong ki samla bade pi baro ki long pa ba ki hap ki bare ki bladon lang ni when you e ga ne ka ski ya ke de Jingïalehkai ki bla pulong da penerba unit deputasi ka don ke Jingïalehkai hap ne lom krim sports club bat habat ka lom siap dengan nget ba ke Jingïalehkai ka Jingïalehkai don hi ke ben job bala di ke ben ram kan rei baro argon hi ke di dong job da Jingïalehkai da jing tiplay da Jingïalehkai da jing don borom ku play sibon angin kin bok gerwang ba ke di tournament baro ka bagi pelong dan tang di silver Jubili celebration ke long ke job ku play sibon ku play jajar ku u play seger kulang yang hi baro ku play sibon jersey kalau orang yang black kita nak ketin ke kalau rim pakai jersey light blue kita nak ketin belum siap.
Tim bentar kan pebas kui bentar kata ke belong ban. Jiwa rumdang Elvinson marbanyang yuk berlang sedap. Wedi kini bentang berkepat ya Chief Guest jengi imadeng Agustin bayi Subhama. El Jiwa rumdang Elvinson marbanyang yuk berlang sedap. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.